Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Dorbar Shnong Lumkyrwiang ha ka 15 tarik u Rymphang 2024 ka la rakhe ïa ka jingdap kaba 104 snem jong ka shnong Ïung Walieh ha kaba la ai burom ïa ki nongseng jong kane ka shnong da kaba sngap jar 1 minit. U General Secretary u la pule ruh ïa ka riti treikam jong ka Dorbar Shnong kaba la dep ban pynjanai ha kiba bun ki bynta. Ka jingaiti ïa ki memento kum ka dak ban pynsah kynmaw ïa ki kam ba la leh da ki nongshong shnong bad ka jingaiti ïa ka song pisa sha ki nongjop ïa ka lucky draw jong ka Fete 2024. La pynkut ïa ka jingrakhe da ka jingpule ïa ka jingshim smai jong ka Dorbar Shnong ba la ïalam da u Bah Dayulang Pakma uba dei u Symbud Waheh Shnong.